khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Lum Kyrwiang ha ka 15 tarik Naiwieng ka la lehkmen ïa ka sngi kyrpang ki khynnah ne Children's Day ha ka jingïalang kaba la long ha Ïung Walieh ka Dorbar Shnong. Ki jait jingïalehkai ban pynsngewbha kiba ka Dorbar Shnong ka la mang kyrpang na ka bynta ki khynnah ki long ka jingsam ïa ki tiar ïalehkai, ki jingbam, ki jingshad jingrwai bad ka jingot ïa u Children's Day cake ba la shim bynta lang da baroh ki khynnah. Ha ka jingïalang la ïoh ruh ïa ka jingnguh blei na u Bah S D Laloo, General Secretary Dorbar Shnong Lum Kyrwiang, katba ka Kong Samhakani Laloo, Secretary WWC LDC, ka la kren halor kane ka sngi kyrpang. Ka Kong Samhakani Laloo ha ka jingkren ka la ong, haba ïanujor bad ka por mynshuwa bad ka por kaba mynta, ka rukom im ki khynnah ka la pher bha. Kumta ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa ban long kiba ïohi jngai ïa ka bha ka miat ki khun, khnang ba ka shnong ka thaw, ka imlang ka sahlang kan bha kan miat. Thap kti, thap kti, thap kti, thap kti. Hey, facts about me that I'm not gonna lie. My name is King, I'm a really nice guy. I feel a bit shy when I meet pretty girls, especially when they way more tall. More than me, I reject their calls. Less than me, welcome to my world, but height doesn't matter, who cares at all? If I got a dream, I wish to be tall. People find me funny, I don't get it at all. I mean, I spit the facts and they laugh at Ki kiba kwah ong tangba ym kwah jingïaid por, kwah highlight, kwah ong ïa iwei da iwei ma, kata ka curiosity. Kane ïohi heini pyrthei, pyrthei, pyrthei ïa mobile. Te shibun ki khynnah pynlut ki ïaid por ïa ki ha ka mobile phone. Haduh ki dang khian, haduh ki dang heh leh. Wei wa kata ba shibun ïa ki khynnah. Khamtam ïa puræ puthi ïa ki. Te iwei leh kiti ka pynemkam ri mobile phone. Tang ong ïa ki dang pynlong, it kills curiosity. Ne bha leh ki khynnah ki em dei u tip ki, ki khynnah ki em dei u tip ki u man socialize ki wi te wan ki para khynnah ïa khynnah kam ton nde. Pynlut por ba ki heh chu ne te da jingpyrkhat leh te biani. Wei wa ite i jinglong ïong ki wow kwah ki u tip. Means naturally leh em dei. Te duh i ki. Te kyrpad ïa ki bei ki pa ïong ki khynnah, wow sngewbha phi pynim biang, pynïoh biang ïa i jinglong ïong ki khynnah. Khamtam ïong dang khynnah, mo dang khian, bun u kylli jingkylli.